Kulit perlok baro sehisian ngapa yang supaya pi share kani ka channel ke jonga kani di video halo jong coronavirus pangalai pi ya ka report ke bakat kum ka WHO ba pilapan shem na ka website jong WHO hang ni ya kani ki situation report ba man la kasing ba pelait ha website ke jong ka kani ke report jong khalai tarik uma char jar arpong mat ka hadu menta uni khunyang jingpang ki brig belayo ban belayo ban syakta huni khunyang jingpang kila pois ke silak lai puar jar news pak san perangut bat ki belayap barok kalau long sau jar kena sa san ngut hakini yar sau kenta ki belayap kalau poi do lai pak san puar ngut bat ki belayo ki bashuyo tang ke jingpang ki poi do nyu hajar sau spa kena kundai kini ki di belayo bel tikna bayo jingpang om ki bade ki bashu suba ha China henen gasngi ka ladang yin jor ka ba menen gasngi ba menta ka lahir shibun bat ka ki bayo uni jingpang ka dita kharwe ngut ba ki bayap ki ditang ngut ti sabar yung China kilong katni san phui hajar news pa do punyo bagi bayap kilong khat news pa news san ngut hadu menta ka UNO ka WHO jong ka UN menta kala pelat ya kawe kata ka bagi khot ka COVID-19 Solidarity Response Fund kani kade ka benta ka ban penyo fund da benta kiri kiba yakun persya uni u jingpang bagi lan penyo pisa banai ru ya ka benta banai ru ki jing sakri ka ba khamba da benta kini ki ba le persya uni u jingpang hakiri ki ba fer ki bala jur uni u kini ke jingibet jung khnyang jabang coronavirus dengan liwut nganong khata ini kiri jong pertai ki bala ai hang ni ki number ki jong ki kat nungut bila syakta ba kat nungut ki bala khlat no dan dengan petang kan ni jong ke India peni pitang ni jong ke India balki India kalong bah nen ke singi khalar trek layo nyo pho lai ngut ki ba yo pang but om padan bayap rementa ka singi kala poi ka nyu sa ngut iba yo pang thamai di tang iwe penman susi bala dan bakhlap no iwe menta kasengi kade ka khatsau trek sebab ini kade khatsau trek menta ti kani kade report jong khalai trek ti kadan ka benta jong kani website jong ka WHO ka peni pi ki report iba shen ka report ka ba benia kinai kham shibet lani la shai step andre ka report ka ba menta hi jong khatsau trek ka balong menta kasengi hi kalong ba ha India ladan kumba prapu artali ki kes ka bumut henin kade hinyo po sound dei timenta kalapoi ka prapu ar mud da prangut mo ha prangut ki ba ka lakiu ki ba yo pang ba songsi long ba ladan ki ba khlat pat sa iwe ka bumut arngut ki ba khlat meta nadu ba poi ni khang jipang India te ka khubor kalong ba kini bro arngut ki de ki ba la no karta bat ki ba ladan lupa ya ki jingpang hakimet ki jongki iwe de ki hinyo pho khli snam iwe be dang repo prasnam ti keleng ka kari bat ki jelai ba fer jongka ri India ki dan ki theater ki jakai lang pat ba ki babun ki theater ki cinema hall ki school ki college ki la thli bat omdan briu namar ba ki dan ki jela ki bala penmi ya kani ka an ba kimde ban ple ban light ki jing yabet namar ka jing ya bon ubreu bayalang hakum gini ki jaka te keleng kari India kila penlong ki jing tes ki bala ki labu khnang ha ki bentai ba fer jong kiri ba ka jing pen khu ki jaka pat ba kala ya shat te ko man pen kemau pi ba uni khyang jingpang udi ba khi hapo China bala report ka kes bani kong do ka de kala foi tarik jong u December arjar khandai bala report ni kong do shaka dulu echo ba di kis ki babun ki ba layo ini jingpang lalap ki de ki ba yo nakani ke jaka di ka yo ki de thi ki marat klau ban bam ti latip ti kana ba de nu umrat tama om pat tip hadu mantapat umrat ayu uba dapen sapriang yang ni jingpang so ubreu ti hadu mentai kani ka yo lakhang kherdam ba ni jingpang pat ula par ula sar ya ki benreu baro ya ki jela jan baro ya ki ri ru shabar ya ki beriu ki ba na ki jakan ki kendong pencrat ki babun jong ka perthai ti halor kani ka benta nga sngo dan jung kermen ru ya ke India namar ka jing yele persya uni u
khnyang jingpang namar ba ada pipet ki benta ki ba pher jong ka ri jong ka prathai kini kiri ki ba lalong ki ba khmat haka yo ka kot haka jing penbit penbiang ya ki pajba ni public te ka jing yo ka jong ki uni jingpang kala ki ustad hadu kata-kata ka hadu ka Germany kala poi hang ni pe ni hadu lai hajar rifuar ngut kidan Spain, France, Korea tenri ke India hagi babun benta la ban ong bat ngim la ban len ni kani baki dang bun ki jaka ki bangi ngirang jinjar bha banyo ya ki kita ki proper sanitation tools ni ki bingi la ban le khuj la kalong hakaliang ka ne la kalong kaliang ki tiar kitar tenri ka jingkerman pat kalong ba dang tang prapu arngut ki balayo bat ki lala ban contain ki lala ban te lakam ki jing spread ki jing sapriang jong khnyang jingpang ha kani kari ki jongi te tip shine nakanu kada re kalong pa jing kermen yangi bangim de ban tiang ban kulmar khle re begin bu ki jing shania bat dang kata re ban ladangi dan kam kunu ko jing yarap ki measures ki preventive measures ni kumnu ban yadai la dia ki download baro hakani ka website jong ka WHO la pi type WHO hapo ka la pi type WHO hapo Google fin salap ki website jong kani ka WHO baka ban batai pi kani di website jong WHO kan lam pi hakani website bal pin lap baro ki be pi de ban le ba pin ya dai la dia ya yeng kesem jong pi bat di ka imlang salang jong pi na uni khnyang jingpang ti ki video la de tab bat ki bangan dang tab subas share bat subscribe ru ba pinyo ki jing tip ki ba bnya bat ki ba long latest ki ba dangshan na kani ka channel ka jong ni te tang kita hi ta kumle shibon